Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Deputy Commissioner jong ka South West Khasils District, ka kong isa wanda lalu, hakakatway terek mentau nailar arajar arpo, kalayo banet play, pajba biangi karang thong Primary Health Center hadin katukan nisngi balakhang namar ba uway ubayo jingpang COVID-19 ubadai unong ay dawai ha Civil Hospital Shillong ulalay rong hakani ka PHC haka sauterek mentahi ubanay nailar hakani kasngi ka DC kalawan ra sipor ka doktor ka batrey haranikor CHC kaban petlang ya karang thong PHC ringkat kiway kinong tray khnang banna ban ajing sakri ki pajba jong kani kathan hakani kasngi Laidan lang ru urang bas nong karang thong kumsi banta ban IMCM yikinong tray khnang bakinla ban sakri jana yikipat ba kumba pitip nadu kasantarik nadu bangilayo cingtip bala don way positive patient ula wan hakani kajaka nila khandam shipor arpor yakani ka PHC khnang bangila ban pendep yaki kamram ki bedai bat quarantine ka testing jogi staff balo ye kumba pitip kat kumba insufficient ha district surveillance officer jongiru baro ki staff ni adepan quarantine ni adepan test ni dang ye bot dien yaki man la kasli henry ha kaju kapor ni smutu bakadon kam baha bangin pli no sa sisien yakani ka PHC namar ba kani karang thong PHC kumba pitip ka dilpet ya kumba khatniu tli kishnong kidon kumba khat news pa sam tli kilong gieng hapo ka jing pet jong kani ka PHC bat ka population ka balatam khandai hajar aspa di ladangi kangdam kam slempor kan long ke ka ba jinjar hadu kata kam tam pa nong song jong teni kathan di ni i shisha ka jingdon kam bat kum ka jing tha jong health department ru ni don ka jing thu ban kli biang khnang baki primary healthcare services jong ka yakni kathan kin num shak ta lingba ka jing ai jimut na UHS wilayo banthung shipor mentai i doktor hampir itu i doktor Patmos Modri one on deputation shipor na poran ko CHC the indon mai hangni shipor arpor katba patdon MHO full time pat katba ngidang ya quarantine ni staff haga ju opor ni la thung tu iway staff nurse iway pharmacist iway multi-purpose health worker iway kini staff ki pangila ki doctor ki staff ki pangila draw na ki way PHC sanksi dan haga jumpa timing pembajulang di kani ka sulok tang ka jing tu ya ki pa jong kani ka area jong kani ka than ka bahab hapo ka bang thong PHC bangim dei bandon ka jing shepti ka jing si nama ka health care la ni ka pa ki ya don ka hadu ki don bon ki long kumi ki bahwan ya periodic check up jong ki ANC ka bani khot ka antenatal check up ki don ki kana ki thlum ki banon kam ya injection ka regular immunization ladagi pep ladagi pensangi ladagi penslem ni gitu kan long ke ek maktash aga jo por ki don ki priu ki nompang ki temen ki hena ki thlum ko makni ki por ki jingpang ki bapher nim ko apa ki tu ki priu kin ongno kin tiang ya kata ka jing let pan access kita ki ni kot ki primary health services tidak kata kadal kani kalong ka jing penpena sa sisin bat ni kermen bana kaliang jong menteri dam thong kiway ki menteri papet ye ki shnong hakni ka chaka ki CCMC baro kin penslur ki brio namar ba haki hospital but haki healthcare facilities baro kala don ka protocol ka babiang ka protocol ka bed ki staff ki medical personnel ru ki long ki ba yo ya ka training na dong sadong tingim dei ban tien palat dia ta covid kamlong bangin laj im na covid ngin pang la ning chitom na ning yap na kiway pat ki chingpang tinak takada sa sisien kani garitang ka jing ko bat ka jing penslur ki pat ba bas mo ba ban shakmat I doctor I staff la I don't hamni tangkawin spa ba kakong experience yung ano ba ngaru natre hisis porani ko si kini hisni por ba no but kakong ga jingre yung ang the ngaru na experience bon kun ki chat case ba kindon kini ki returnees ki bawan naga elang ki bawan apa ndai ke ga badon kam kare ka jing silur no long de banang ga jing shapte namar ba all of us long ngi long address mle bong manu one address ndai at the same time idon kam mention ki precautions ka bai lawatai na ka health department
di tang kata yang ko aban ong ba kham tam namar ba panchu khangi ka PhD kamde ka ba the right thing to do mo ni don kam man play ka PhD but de na kata ka daw ngiru mi ko aban yarap lang ni de na ko be ka jaka andre ni don ka man si mi ko aban yarap lang na bangin yo ban penia telu ni ka kam hang ni ko arang thong Mencu pen tepat ba yakni ki staff bot khai ki bari ki primary contact jong itu i positive case ibu insyaallah ila depsem ka antigen test bot khai ka test negative to wala kata jadi ki health staff jong imla mencu up tang nak taka antigen test selama mengira ale malai to exposure dan kata ila syem den malai pu an ngut high risk contact bagi primary contact ila syem ka PCR bot ka test di report nginang yo edem tasgine lasai but hadir menilai report impact condition yang pun ada kalau negatif tingin nak minta nak pergi ke PhD di staff lagi join in hab syam syada ke in hab watch bencana directorate lagi hak training staff lagi nak pun yang kalau ba ini staff bila expose bila ada kita yang covid hospital dulu jadi ban kita menyusun jadi kalau depend on the report tingin hab yang berkat menilai staff aja pau ba jing snow comment banong ba habren ki bakum ni jing na kaliang jong dinong snong ako jong snong kalong ka jing yaki hi bat kunjur ka dong ka thai ya ka bangin hap ni hap ba watawa shu smo kurwa ba ka ba plino ene ka PhD hang ne ngai ba ka tham pun sup ba ko ai jing mon toy shibon ru yakni ki snong ki jongi ba ka dong thai ki bor away ha ka bakum ni ki po